出国那个 Schlemm 中农山希嘛。Jelamo, omba dokumen kamar sesi, pojela jungi komot, midon kamshu pentekam ALP, pojela jungi, tapi som no ni tingkran jungi. Matrai ka jemut ke jongpi ka dia ka MRCC amendment bill arjar pho ni MRCC le ka ba dan lupa kala dan ti ka jemut ke jongpi bat hot ngalayo I ka statement ke jong ulat mendin hau channel jongpi ti hot ukran sai wong ba MRCC amendment bill is a doable kamut ka ba la ban long ka ba biang ban long ti haju upor nga I wong susu ba un ya keren ya home minister ha bade bat ka MRCC amendment bill ti ni kong du na ka liang jongi namar nga try na ka liang kan hun jongi kom so kadi ka we na kan hun ka bala dawa na pos ka por ba di ban aino ya ka jing soi ya ka MRCC amendment bill bat meneh ka jingalang ka jongi ru ngila ong ya kata ba di ban aino ya ka jing soi ti legenda ulat ya keren ya kan ni buat home minister kan jin labah henry haga jingpet ke jongi le jing sha misngau ba don kam hiru ulat ban ya perlu jumut bat ka home ministry haga badi bat ka MRCC amendment bill marbale ya ka MRCC amendment bill lasna lan la panwandur katkum ka stateless na ka subject jong ka law and order tiga law and order ka diga stop subject jong stateless kam de ka concurrent list kam de ka central list ti hajing shisha ka home ministry kam de hiru bandon sila ne bandon kanu jing kan thol ne jing keren hang beri bat ka tu bill mat kumba piong la da jaba ka ministry ka kan thol ne ka sim interest ya ka tu kala long ba ka violate no ya ka principle of federal legislation ya ka ba ka central government ka interferes no ya ka kam jong state government ka belum persa ya ka reti peniat rekam jong ka ri India ti ngila prasi na ulat adu tu kasngi bapet sini ka diga don hak ti jong ulat there's no need ban ya keren sia ka home ministry namar ka di purely ka stateless but what la kala don kata ka jing tho jong tu ulat ubarim ngisno ban ong ba haba ka jing tho kalong persa ya concern namar fin pet ya ka artikel aspa kilat kilawan pha ya concern tang hi ka tu ka ni like no kala kata ya ka ying ka syari buat haki concurrent list ya ka ba ka tu ka bil kam dan jing kata ayam rom ya ka ying ka syari buat kam dan jing kata ayam ya kan kono concurrent list ka di purely ka state list ti wala kataru namar bakal adan kata ka jing tho jong ulat ka barim buat ngi kemi lenti ba leng ba kan ni ka jing keren ka jong ulat ba menta ba home minister unyo no ya ka ban soi ya ka MRCC kata di ka we ka ban kong ka ba arpat ka beri ban jing keli jong phi la dang don kam em ya ka LP la da jia ba ka ulat usoi ya ka MRCC amendment bill but en patrikam no ya ka MRCC amendment bill ngatrai nadu ba sedang bangi dawa ban penkala ya ka MRCC kam semdei boong ba ni penkala namar ba ngim sui hab jumut ba no henry ka jingkwa ka jongi kwa ba no I ba habakaan ka don ka di ban klen ka di ban khamba susu kham klan susu khang wa kata ka jingga da jong kata ka an ka khamlong ka ba janai ka khamlong ura nat khadaw ngi klam ong ra ba wen no ka MRCC wara no da ka wengi ong pen bahaya ka ju ka bomut ba ka jingkwa ka jongi ka di betangkum no bandang pen nang pen janai benang pen klan susu ya ke baladan lupa katu baladan mensuaru kat kidon ki bentang ke babiang hari ka jingkwa jongi ke lomba kan ni ka amendment kanang pen klan susu ya don lupa na takadau ngidap lah ka jinglungo haba ngipet ya ka statement jong mukul ru wong baban recall no ya ka mars ya nomor beli un pak recall ya ka bakam klan ni kelobong ban penduk pendam no ya ka jong masna mukul mensuang ong supen klan ya ka jo ti kata di ka way but ngil ong susu ba kani ke MRCC amendment bill kala jan ya serim ya ka LP ni ong ngim ong ba kala dei ka LP nadu mensuangi keren beda ka basai ba kani kalong virtual ILP dan ni ILP like legislation kala jan ya serim ya ka LP khamtam ya ka prosedur lada pila pentrikam ya ka kalong thikum ka LP de ka prosedur ba pentrikam pia ban register pia ban apply pia ban up ya tu ka card pia ban lem tu kalong thikum ka LP ka prosedur lan ke jing pentrikam ya pa ya ka henry kam dei per KLP keren nak basai nila de pong nak por bala da jia ba kan ka ILP ka achieve 100% banyada ya ka jam do jongi kan ni ke MRCC amendment kan achieve 80 to 85%
kamut kadang lahi ka LP ti lada ya keren na ka inflock regulation perspektif ro ngidang jit ya ka LP kata di kaban kong kabaar pat ya kabang ngisngo ban ong bang ngisngo ya kaban penpau ya kajing bom ya hab jingmut ya kajing keren jung ulat ban ong ba lada ka amaras ya men bil katrik kam su ka LP kajing kali kalongin le kamno pat ya kasi pi ka jela ka jong ina du bas nang la kantat ya kasi ti kasi ka batmai ka baki pas aja ka kandai ki ong ba ka state batrikam ka LP kasi kanom trikam so ngingi kwa ya kata ngisi ong ba ka LP kan de simau artli kisim ka way ngin regulate kan flock arpat kasi ka layap sendon ha ka jela ka jongi kan exam sendon ti ka jingkali kalong ya kasi le amno atau ke sarkar dia akan rollback ya kasi Mantharay bahkan rollback ya kasi kapending kus ka Supreme Court adu umta kelempat rai halor kasi ti halor kini ki artli ki nongre way ladangin te la kam ngajing kertlep menderi kadang la ya KLP ar ngidon kam ya KLP ban block lani ban I full exemption ya kasi ti halor kini ki artli ki nongre miso ban ong ba ulat day ban soy ya ka mara sa berkunjung ka central government ke deban ay ya ka ILP